ka video ba southline second ka bala ong ba ka dei ka video ba khaddu ka ba pen EU Dr. Ricky H. Sengkon MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency udang Kren sigi para Ïalehkai football lang ka jan me khakhnai trek rompang a Jaidbynriew shawo un kolon ba klat pat kla sapryang hi gransan WhatsApp Hakati ka video lai ibo Dr. Ricky Kren sigi para Ïalehkai daga ba ai khublai ya baro but ongru ba Jaidbynriew Riewspah ka Sdang na jingkot Khiah Long bau Dr. Ricky ula khalan na preng ka Ïalehkai bala penke di u sha H. Gordon Robert Hospital dai tangkat tu ne por la pentep bu la khlat no ki pajba ki ap ek basa chungu hadu bandara eka shieng shapok se harangkat ki ummat bat jing sa lengo halo ka jing khlat kendit no chungu ki samla ki rangba ni ramang ni ko e nakaliam jonga sina ki yai kai ba khat pat ki ki mo yong ki na format na ko roa ki ba yevet te scam ki ni da kai belum sebentar juga ke jongi wa idon kampan wa do ke bat kam shakal kia ni jong Jaidbynriew ba dari Jaidbynriew ba Riewspah Sdang shwa naka jingkat jingsia nomor don ke kreatif ilmu apa ni tak iswa ni brain bat bon ko brain like me Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka Koit ka Khiah ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pindon kam daki marba mudon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya